Kangar. Balei ngi ai kyrteng Kangar? U Jerry u dei u briew uba kangar kynthei bha ha kane ka film. U sngewtynnat ban pynlut por ïa lade tang bad ka jingkwah brai ka dog. U khlem kheiñ snep ïa ka lok ha ïing. U ïaid sahuh sahai beit ïa lade bad ki kynthei. U thok 30 jait ïa ka lok ha ïing. Hadien u ïoh ïa ka jingpang HIV AIDS kaba shyrkhei bha. Ka lok jong u bapli ka la bit lang ïa ka jingpang HIV nalor ba ka dang armet. I khyllung ha kpoh ruh i la ïoh lang ïa une u khñiang jingpang. Mar synkha i la khlad noh. Ka jingsneng kane ka film ka pyni ba ngim dei ban shongkha pathar. Ngi dei ban burom ïa ka shongkha shongman. Namar ba katba phim pat ngat ha ka ruh phin ym sngewthuh. Ynda phi ngat ban mih ruh phim lait shuh. Phin sa ïam bad dohnud. Ban babe ruh ym don jingmyntoi shuh. Sa tang ka bor jong U Blei kaba lah ban pynkoit ïa ka jingpang HIV AIDS. Ha ngi ki briew te ym lah ban pynjem haduh ki sngi jingïap. Ka jingpang HIV AIDS ym dei tang kiba shongkha pathar ki ïoh. Hynrei kiba inject ïa lade da u drugs ruh ki lah ban ïoh ïa ka jingpang HIV AIDS. Ta kata, kiar katba phim pat ngat ha ka ruh ban lait sohsat ka jingim. Namar ïa ka jingpang HIV ym pat don dawai ban pynjem ne ban pynduh jait ïa kane ka jingpang haduh mynta. Sa kawei, hangne ha pyrthei ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ki briew kiba la ngat ha une u khñiang jingpang. Namar mynta la don ki lad ba kine ki briew ba ngat ha kane ka jingpang ki lah ban im ka jingim ba long barabor bad kiwei pat.